Hakamiet khat phra tarik nailar kladon ka Jingthang Taiar kali Surokbah National Highway 6 hari Bhoi haki artli ki jaka kawe ha umling hakalat bandet chaka office UBDO umling bat kawe pan kade Surokbah National Highway 6 haki benta jong ka snong maudiang ya kani ka Jingthang Taiar kali amla bantip laki de ki runar ni ki riu shim kabu pat kani ka Jingthang shaka hakani ka Surok kalawan ra ek Jingting jing si ri ki padba ki balit bawan nang ba kani ka Surokbah Kipat ba kilalap ya kani ka Jingthang Taiar kali bat kiralit ban pelip no e kading bat halor kani ka Jingja Khubor pulit kari Bhoi ru kilawan ban poi mardor ban penlong ya ka Jing toket dikitu ki badan keti ban thang ya ka Shaka kali Sijan Kenapa? Jadi,